Ngin peleh po Instagram account na bantaban siya kanno ke Instagram account jo nga ka kamay bisa ngi klik personal dashboard ngi hiya chatra ngi silak na option pe aw pa Instagram account jo nga ka kamay menta kumba chis pa khanda pa $1 naks pe aw jo nga aspa $1 to ngin share chis pa khanda pa $1 ke shong dor kanno ha ka bisa India Chispa khanda pe $1 ha ka bisa India ka shong dor kumba khan riu hajar chispa sa pe tangka ada ma pe pimpat daban set up ya ke Instagram pe aw jong pe nak menta ka monetization policy to pe ya video hadu ko mangila da pe ke video kana bangin tip ko na ban set up ya ka monetization policy to set baru ki benta ha baru ki monetization policy ha po Instagram kumno ban pendap ya ka achievement ka wai hadin ka wai tong ini pe ya kine kana bangila ban pendap ya kine 6% kelam da don kam shu ban pe arsen ya ka video da ka banga batai pe ya ki follower ki view ki like nak benta ba ke Instagram ka don kam yang ya ka monetization GIF ending ke kumnong ngin yuk monetization ki GIF ki ai ki rule bangi hapan pendep na ka GIF monetization bat kumnong ngin ka mai na ka GIF ane professional account ban klik ya ka professional account pi hane sipun ki bentana ka benta ban share ya ka ending jongi bat ban share ya ka transaction jongi na ka benta ka professional account ngi haban enable ya ka ba klik na ki right side corner bat select bat scroll down bat hatrai pi ya ka session bagi ayangi hak ne ka session creator tool and control na ta se klik na ka session klik add new professional account la da phim kata ke professional account ke dai kene ke bapi hamidil jong ke Instagram account jong itu ngin share ke status ta ke bang klik nang section ban ngi scroll down hane ngi klik account status hapo ka account status pi ba ka account jong ka long successful monetization na ka benta ka GIF Instagram monetization policy ngi ha bandon ha ka account jongi kombasan spa teli ki follower chenang Hadin bangila dan kumbasan spa follower channel ngi hapan pendap ya ke achievement kumbasan pau teli ki real video rengkat ki foto ki dur ki bangi upload po ke Instagram account lajong rengkat ki komen ki like bat ki view na kementaban yo monetization ya ke GIF ke GIF ke trekam baladangi upload ya ki real video jongi kino ki biru ki ba internet ya ki real video jongi lene ki ba kuat support ngi ki laban klik na option send GIF na kementaba kin send bat support ya ke GIF kat kum gari action bagi internet lene ki like ya ki content jongi kan ma ba ke Instagram tem kam ai klumar ngi ya ka monetization nak benta ka account jongi ngi haban sna ya ka account jongi kat kum bangi don kat pras nem channel ka ai kata ka bonuses bat kum nongi laban ka mana ka bonuses rengkat ka ai ka achievement ban pendep hapo ka Instagram account jongi na benta bangi yo ban apply ya ka bonuses na benta ban kamai pisa ka bonuses ka try kam yang ban kamai pisa tang da ka ki biru ki pe ya ki real video jongi ki biru ki like ya ki real video jongi ki biru ki comment ya ki real video jongi kata ka benta na benta ban activate ya ka tongin page wa hapo account setting na benta ban pendep ya baru ki benta ban set up ya ka Instagram account jong pe pemda ban thit ya ki advertise pemda ban le kumno andrai phila ban upload free tang de ki real video jong pinak benta ban pendep ya achievement nak benta ka session ngi klik apo ka professional dashboard apo ka professional dashboard pi ya ka session branded content select nang ka session barang pi ya ka option request approval from branded partner select nang ka session pi dai ki creator pi dai ki vlog pi dai ki traveler pi dai ki no lena pi dai ki editing lena pi dai ki video pi dai ki kimar nata pi ya ka session asampel lada ka ka jonga ka dai ki kimar ko mut ki upload ki video ki bangi upload apo Instagram makau ki dai kimar atau hane GAMER padahane pi ba ki kimar ki don sibun ki benta padahane pi ane page approve nganga la ban approve ya kene na ka benta ka monetization jonga pe hane approve it ba kini ki la approve ya ka Instagram account jonga ba ngai kena wat ki rengkat ka monetization padahane pi ya kini ki session klik request hane kumbachi pau tele ba kini ki biru lada ki accept ya pe ka menta pila long i branded content rengkat bat ki Instagram ru kala proof ba pila don ki partner rengkat ki branded content bat ka achievement ka ba pi pende ba po ka account la jong na kwenta ba pin yo ya kena ka section ban apply ya ketam ka branded content rengkat ya ke rule padahal ngan pen EP na kementa kata ka bonus section ngi haban pendap ya ka hapo ka account jongi ngi haban don kumba 1000 teli ki follower chadang haden bangi la cross kumba 1000 follower ngi haban pendap ya kena ka section kena ka section kumba accept the invitation your professional dashboard and complete the onboarding flow kata ka ka request content ka bangapan EP pat ka pat ka benta ka ba share a public reel and photo include Corel and single image post kena pat ka la pan pendai EP nak pendapat pendap kumba pi haban upload ya ka dur ka balong single hapo Instagram account jong pe pat ya ki Corel reel and single image to ngan pen EP sampai kumno ban upload ya kita
ban upload yaki koreal pi haban silak na benta upload section ang ta senyon yaki ne ban silak art ligidor sa upload apo Instagram account jong pi bat yaki single photo lana single post bat lada dagi reel lana ki dor pi haban silak tang ka boy ka dor ban upload apo ke Instagram account jong pi kata kedai ka ban pendep ya ka section carousel and single image post pi haban le yaki ne bat kini bat kin ka Instagram kan kau yangi bangi haban post ya kum gine ki dor lana kum gine ki section art ligi benta bagi dor jongi ki haban cross kumpa chispa san phau to liki post ha ka chiti yaw knang ba ke Instagram kala ayangi ya ka activation until the end of the bonus opportunity kemot hadu bakut jong ne ka activation nak ka bonus opportunity ngi hapan pendap kumpa chispa san phau to liki post apo ke Instagram account jongi rengkat share follower ban le yegena nak benta gane ba ke Instagram kan kau kumpa chispa ke will ko một chế lạc will ha baru ki reel video ki bangi upload apo Instagram account jongi ka Instagram kan kau ya ki view ke buka pemut ka total will baru ki reel video banga upload hapo ke Instagram account jonga ki haban po kumba chilak will chanang nak benta kene ka opportunity lene kene ka achievement ngi haban don ru ha ka we ka reel rengkat ya ki like bat ki comment da ki reel will ke pemut ka Instagram company yang ladapi promote ya ke Instagram account jong pi rengkat kino ki fake follower lene company yang ladapi promote ya ke Instagram account jong pi leng ba ki link ken ma ba ha ka we ka video jong pi kam dai ban don ki nong comment ki ba don lene ki ba send ya kino ki link ki ba thop ya ka community guideline jong ka Instagram handai la da pi ba ha ka we ka review jong pi kinong comment ki san ki link ba per le na kino ki benta tang ba dai ki link pi ban remove kum ya ta comment na ka benta ban save ka Instagram content jong pi ka benta ka balai pat ka dai ka subscription kum no ban ka mai bisa na po ka subscription ka dai bam hadin ba pila yo ya ka subscription pin kibiriu kila ban subscribe ya ka account section jong pi da ka ba kiwat ya ka profile jong pi bat ki klik subscribe nang ta ki haban subscribe ya ka Instagram account jong pi ba pin yo ya ka monthly income kata ka monthly income ka Instagram ka IP kan ba pi set up $100 $6 ban pay aw hadin ba pila da set up ya ka bank account jong pi bat pila ban direct ya ka pisa rengkat ka bank account jong pi kanang ba pi yo ban withdraw bisa jong pi man ubnai na po ka Instagram account ba ka Instagram account jong pi ka IP ya ka pisa ba lada uwe ubre subscribe ya ke Instagram account jong pi pila ban yu kumba ar pen riu tengka de kapisa India na uwe subscriber ka mod uwe subscriber ka shong dot kumba ar pen riu tengka ba subscribe ya ka account jong pi bat kapisa jong pi bat ka total hapo Instagram account jong pi da ka ba pi klik ya ka professional dashboard na ta pi klik ya ka subscription hapo ka subscription ya ka bangi yu ya ka bisa rengkat ka subscription ka ba don ha ka account jong taki rule na benta ban pendep ya ka subscription ban yo ya ka monetization rengkat ki subscription ka Instagram account jongi ka dai ban don kumba ci power jar follower bat ka ads lene ka por jong ka Instagram account jongi ka reta jong ka Instagram account jongi ka dai ban cross ka khat pras nam chanang lene khat pras nam awa dai ba khat pras nam chanang pi hapan yo ya ka monetization handrai ka sngi jong pi na du menno pisna ya ka Instagram account jong pi lene ubnai ba kan no pisna pi hapan sna ya ka Instagram account jong pi at least hakirta jong pi hi kan nos nam pi yo ban kama bisa pi haban don kat pras nam chanang bat ke Instagram account jong pi ru pi haban register jong ya karang kat ka date of birth jong pi kenang ba kala ban itu ya kata ka reality jong ka date of birth jong pi bakan kau hadu kan nos nam pi don kami ke Instagram bat pi don pila cross ka kat pras nam menta pila yo ban monetize ke Instagram jong pi da ka pi pendep ya ke ci hajar follow Instagram subscription pat kam don ya ka benta bakan kau ya kano ka will lena ka comment ban yo ya kene ka achievement andai kene ka achievement pila ban pendep ya ka tang na ki follower bat ban upload ya ki reel ki dor jong pi hapo Instagram account jong pi ban yo ya kene ka monetization don kam ban wat ya ki view sampai lapo kene ka subscription nak benta ban apply ka subscription ngi don kam tang ban pengcross ka account jongi kumba ci hajar follower chanang tongan batai pi kenda ki tongan batai pi kendiat ki example na benta pa pen follow ya ke Instagram community guideline ke Instagram kam pro wa ya pi ban le ya ka live video na benta ka monetization handrai ka ong ba la da pi le ya ka live video hadin ba pila yo ya ka monetization pin se ka mai extra na po ka Instagram live stream jong pi bat nang kong hi ka don kam yang ina du stan spa follower chanang hapo ci pa hajar ban complete lut ya baru ki monetization na du ka GIF le bonus session subscription le ne kino ki benta ka don kam yang kumta ki view pat ke Instagram ka total habaro ki view jongi ki haban cross na du chi pau ke view chanang na du ki GIF video bat hapo ka ne ka subscription le ne ka live video ngi haban complete kumpa chilak view chanang kanang ba ke Instagram kan accept ya ka community guideline jong ke Instagram account jongi na mtaka payout le ne ka monetization policy partner
hangna the most important part ba pin tip na gamta ka Instagram account jong pe ba ka Instagram profile jong pe kam de ban promote ye kino ki content ki balong illegal la ki balong fraud bat ki balong fake ke Instagram account jong pe kam pediang ye ki copyright photo la copyright video ban upload ha ka account jong pe ban kamai handrai kala ban pediang tang ye ki original ko mut la dapi upload ye ki real video so upload de ki photo la da ki video ki ba pi shoot he da ka phone la jong ki ba pi edit he la ne ki ba pi le he da ka phone ka ba ma pi pat la ne wat nam copy da ka web pat ka video ka ba pi download na ki web pat ki platform ki app la ne ki video ba don ki ba send ni pi nang no itu rup la da ba pi upload da ki dur jong ki pralok la ne ki dur jong ki ba haying la ne ki jong ngiru ngi hapan upload da ki dur ki balong original ngim dai ban upload da ki dur jong ki ba la don la pa la ka phone ki wei ka Instagram kam pediang ya kata pat ka music pat apa pi ada ki music ha ki dur la ne ki video ki ba pi upload po Instagram ke Instagram kam pediang ya kata ka monetization policy la da pi at grumar ki do ki kita ki store ki bangi yo ban at po Instagram content jong ki dai ki non copyright as sampil nga klik plus icon ban nga upload ye ki video as sampil mo nang ba pila ban pendon kam ye kene hapo kene ko session pisila ke kono ko video klik na to session padhane ka music ka balong non copyright le ka bangi yo ban upload free aki content le ki tur jongi ki dai NCS pila ban to hangne le ne ka web pat ka dai audio library kini art le ki benta ki dai ki no copyright song ki bangi yo ban at hapo Instagram account jongi free bat ki Instagram ru ka peding account jongi kelam da don kono ka problem ban pendep ya ka achievement na benta ka monetization policy